Uba Riki Shulai MDC in Laban Moprem ubalapan pau ching sokhya bagi scheme ki bon lang ba 15 Finance Commission Shakasi Hills Autonomous District Council la peniai penban lang ba Shillong Municipal Board hak constituency jung ula sai madan rangkat ki kot kisla baka pau menta bagadan ke sela bampisa bashirkai ulong baka Shillong Municipal Board kala ai ka work order ba lai lak tangka kentop ka GST so way briu nong thamai but katkum ka list of proposal development schemes lani projects naka ULGB anti grant arjar fuwe arjar fuar first installment under 15th Finance Commission hi ka grant total galong life holak tangka long mai gani ka list la konto sign the chief executive member baru chief engineer ka Khasi Hills Autonomous District Council hendra ya ka thop pla sampa du MLA ka South Shillong ba Sanbor Shulai bo bat ik kam ko menteri sarkar jela hindat sngi bladap klami ka duplicate copy kabakdaw baka grant total kalong satang arfu arlak prapawajar tengka. Shushu dak bapen pa ba umko ban kadaw kti yenu ru hendai katnat beri pek kan shim chigri kle ulong bana preng kiti scheme la don ke chipenhiar do riki bat penyeper naga original work order. Di kabakam pala kabaja pada ha konstruksi kejonga kani kaba ngahaban pensyai beri ngamban si beri kala involve bi kedor barsong kala involve lang mo kita ki stakeholder te kai ka baja pada menta kani ka tender proses kumba pilai kumang labatai mene layo aban penyai bis khmat ka municipal bat kani ka tender la thep do we na kontraktor basanang thmai nganum jer kerteng beri kanong ki ka ban kan kata yu Hendrai ngakwa ban pada ba un simkia yo ka kata sisa pada beri mentaski nganum sim ka kerteng hendrai limbang kane ka kubor mentasi ka di ban spa ka message u te kane ka scheme ka ba flood tender ka municipal ka de kat kum ka tu ka scheme bala counter sign lang nila police council ya ka banga persya te hangne la tho sai dated Shillong 13 January 2026 kane ka scheme la ayo uta basanung thmai mo skam subject improvement of footpath and drain under Laban MDC constituency Laban Moprem MDC constituency kala tho sai ne ka subject ngan puli ini bentai baningkong. Sir, your bid for the work mentioned above has been accepted on behalf of the Shillong Municipal Board at your rate quoted by you in the bid price schedule of the bid document on the following condition. The work should be started in consultation with the executive engineer in charge Shillong Municipal Board and the same be completed within 6 months from the date of receipt of this letter. The work must be executed as per provision of Meghalaya PWD General Specification as corrected of this order. You are to note that the above mentioned condition be strictly followed, otherwise penalty as the prescribed under the condition of your contract will be imposed upon. Number 4, the payment of the bill will be made after the work have been completed to the satisfaction of the undersigned. Number 5, no materials machineries will be supplied from this office. Number 6, the work value is 30 lakh rupees. Work order ka bala pha daka council bala counter sign daka do UCM bat ka kane kat bala counter sign do UCM but chief engineer council kane kalong shai be kane ka scheme be kade be adu por jong MDC barem ka bala counter sign ba ka bala yai be wala ka tu gajing persaro khamyai kala yai be kane ka tender la yo no unebru de hangne la tho baka scheme kala de be ka municipal board ka ban penyat kamandri lepiat kat kum kane ka proceeding jong arah hajar pusa la tho sai ba ka rai jong ka tu committee kadi bangin constitute ya ka committee khnang baken chimrai halor kine khnang ba penbet ya kane ka issue ndai ladu ka tu committee khamdon ka official kano ru ban ya kendu bringal ade buat jingtip lapo ka office jong ka KHDC jong municipal ru ndai instead kila bypass road nadam hadong bat hangneru la tho sai improvement of footpath and drain under Laban Moprem constituency hindrai la implement pada district deka municipal board pani ba ka bor jong ka schedule kala sha dayut no hagajin yak nanti bakila proses ban pendrut no apa ka municipal tika bakam ja bakam phla tam susu kalong ba kane ka scheme ka bala orlot yone briu basanong thmai kontraktor lasang pada do amele jong kalaban South Shillong Mencisngi
Ulakot iki dorbar senong ki badan kerteng hangne. Lasam pada do emeli. Kapan lengo yang ado kata ta bakane ka skim la ai show uni kontraktor. Andre ki dorbar senong pada ki la sakot ban ai kan ka skim. Lingbau emeli jong kalaban. Kabakam pala susu. Kane ka skim kabala ai ka municipal hakerteng jong ne beriu. Katkum ka work order kidai kine original scheme amount 100 lakh tingka hakanor kom kila revise sekene shakishnong pide ki ai hakador lai lakh 100,000 tingka harun khandai 15,000 ka differences to dakidai baki or GST ru kimdai ban or kidai ban ai lai 100 lakh shakishnong ka shnong ber kan sa ai ka GST kar ka bade lalor kane ka scheme ba company yang kamdai bangi ko ai ka scheme kadi ka bangi sha pendu ka hok jong ka constitution lingba ka schedule ya ka constitutional right jongi handai ka bakham so si bar ka basa kham so fair ka longba kane ka scheme la sam do ameli jong kalaban but hajo kapor kila lungo skini ki dor snong ki bam hap hapo ka constituency jongi kata kadi ka nong sopo bar ka mau ba ngalayo wan keren yo rong ba snong jong ka mau ba kham spang mentan wong hiru ila lungo kan ka jongki kadi ka scheme arlak siteng lasam pada do emeli hakador silak kandai po hajar laya pen rupo hajar. Cikane kalong ki kabang amban si. Beri kaladi kamat kabang alara lebas nang amban si bang haban non berpensyai. Kerang bang anum sya keno pade. La sayo sya ong pade ba ka skim kayat bai kajing persya jonga kamlong ka ba biang ndri kane kade. Kajing persya jonga la kaliang ka jonga. Kane kamde bang akan tho simet yene no ndri ngayat kat kum kini ki dokumen ki ba layo al ka municipal ba la ki dor barsnong. Kane ka city la ai dor barsnong kane ka city bala ai la ka dor barsnong yanga. Kane ka list ka bala ai di emeli shaki dor barsnong ila already himai kini ki scheme. Te ka jingkli kalong ka kumno ka scheme la ai one brio handai la sam pare do emeli. Temor kal manipulation kalau orang haru kata te bila suthu ba balai nga persya kan ka scheme badi ngat setting kum kini kin ki jingja. Kadi kini kahok jeng ke discouncil, kahok jeng ke sex schedule, kernet ke bandriu, maka saya dilute no kadi hakane ke rukom kini kini manipulation. Bat ka basosi kolong ba, yo dor barsnong ro la saya lam bakala, beri dor barsnong umtip je kani ka original amount. Kan pun ngada puli kanang bakin bakala. List proposal development scheme project out of ULB United Grant 2021 first installment under 15 Finance Commission. Number 1, improvement of community hall at Nong Sopo Moprem. Number 2, improvement of footpath drain Nong Sopo Moprem. Number 3, Lomchat Sngi. Number 4, Riat Laban, Lumparing, Laban. Lamta Laban, Mauba, Lomchat Sngi, Laban Biang, Mo. Kani ka scheme kabala countersign do engineer but chief engineer. Handai kani ka scheme basam but skidor basnong. Pej ngan su ai nuksa tang ar lai teli improvement of community hall at Nong Sopo ka original amount ka bau kontraktor yo kadi saulak ka amount ka ba ai skidor basnong pare lai lak 100,000 improvement of footpath drain at Nong Sopo biang ar lak tingka ka ba ai pare skidor basnong silak san po ar hajar kumta ter borok kidon kijing revise hi monong amtep ek authority kan shimnya kan ka action but ndala revise kan ka scheme ka balai pulak kala long tang arpo arlak prapo hajar but ka differences kala long hadu nyolak arpo hajar tede dei ba hab GST ru kam dei ka kamram jong kita ki basam scheme kamtam kumuta kontraktor balayo ya kane bon didok ya kane ka scheme but hakano rukom uni kontraktor ula shim ya kane ka scheme lingba ki kot kisla ki jong u hakano rukom pare ula sam pada lingba ka suki jong ameli hapo sekretariat mencisni daka bakot ikini dor barsnong boro kadi kane ka manipulation ka banga ting banga shifting ba ke ka banja kalau ke cumi ke ka banja karo ke ka banja hapo kithan ki baper kidehi ke ba ni shimi ke cikikya tarau nga persya lu basdang banganum pediang daleleru ya kane ka scheme daki mai da hok da kalenti ka babet da ka baburam ya ka sexual dul nganum pediang ya kane ka scheme daki monra da kalenti ka ba snotho lang markeliang tinga ko ban kerpat hakane ka por bangam persa simet yenoino ngam kentho yenoino handai ngapen syai tik
kat kum gini ki documentation bar kila ya sakhi pai ba la do kas ngi ka banga job ka session ka meningkong ter ngala kren ka sithi hoba haki boro kila dan kini ki sithi pe mla sho ban nganjer kawi ru kini ki ka banga ko ban panchai mentaski bat kadi ka stand ka jonga ba ngam pediang ya ka development dakaba sacrifice ya ka jai penriu lo jong kidi ki cing panchai ki jonga ngakermen baki pajba mentaski kin shai bat ke ka ba kiwe ki lale ya ka bomdei ka shong ka department bat ka basutran kalong ngala persko si ba powel yang marmar ki sato no ka municipal ba kumno bikin manipulate ya ka scheme da kiladep ban bypass sangi halor sekani ka manipulation kontraktor yo Mr. A dami kontraktor da sure ongno nong sam scheme pada Mr. B ki badai pada ki victim ki darwarsno pani bang imburom ya ka ka ba long sham man shawala bu tetang dikne ki contain ko apan shai baro scheme piong ba sam wemre ke scheme MDC scheme kane bangala ka puli nga pi ne sim sondore kane be pin num ya bakala kane be mungkin scheme ko wan dari kane ke scheme ba la pha da ka council da counter sign chatai kiong bakin siapin bet lang lingba kat committee balaja ho arajar pusau bacer ro deputy chief minister bakin form ko committee khanang bat penbet bakum non root ikan scheme rei ki poi pre syakata karai bakin root bet lingba ka municipal yaki urban constituency mur southly ki constituency kumbala mi gitu kiles pilai tika ba kaba ngala persha bangala yang stand ka phi laduk kasnem ka balale henry ki ka baca mencisni pada ka mencim tuyo sha kaba iba poel penchai kam keren halor ka arban kaba ar bade mencisni pada kidor barsnong kila phun nga bagi ladap ka jinglungo alai dor barsnong kila phun nga kidada abra ka jinglungo bar kila sen nga kan ka kopi ba IUMLE bar la samdo MLE jong kala ban pat yakin ka scheme ka ba yo kontraktor do balapo nong tmai tinga kerpat yo kontraktor ba unum dei bende nen rei kan ungat ka apot ka ba Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya